ngi mynta ka sngi kaba jong. To ïa lang baroh. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shihajar nguh. Khublei shibun Ma Crescentus Sosngi na ka bynta kita ki kyntien kiba pdiang burom phi iwei pa iwei. Te ngait skhem i da sñiaw juh sñiaw jan ïa kane ka thaw hadien u da sñiaw ïa kitu ki kyntien na uwei na ki dkhot ki yong i u pdiang sñiawbha iwei pa iwei. Te ka chad ka rwai tong ka bynta yong ka jaitbru ka yong i. Ka rwai ka shad ka dei ka bynta jong ka jaitbynriew jong ngi. Haba don kano kano ka jingkmen ka jingsngewbha ka don ka jingshad. Te kum shi bynta ban pynsngewtynnat ïa ngi iwei pa iwei kiba don ha kane ka jaka, nga khot sngewbha ïa ki katto katne ngut ki nongshong shnong jong ka shnong Mulieh ba phin sngewbha ban ai ka jingshad ka jong phi. Hadien kane ka jingshad ka jong ki nongshong shnong jong ka Mulieh kan don ruh ka jingai sngewbha na ka liang ka jong ki. Hadien ka jingshad ka jong ki kan sa bud sa ka jingrwai na ka shnong Mynso. Kopsar toh ruh leh khnang ki, wa da mut ïa u Conrad, wa toh i por da rap miet ki. Te khublei shibun ïa ki nongshong shnong ïong ka shnong Mulieh na ka bynta kato ka jingshad ïong phi ka ïohsngew bha. Kam ong Bob Marley, good thing about music, when it hits you, you don't feel pain. Mynda shoh ka put ka rwai i, mem u sñiaw i ka kjut, ka dei kam te kmen ma phi trai, wa ïoh phi tu jingshad ïong ki. Te kane ka por khut ïa ki manbei ïong ka shnong Mulieh u sñiawbha phi pyndep ïa ka kam ïong phi, ha ka u e sñiawbha ïa kine ki waheh ki wan lang kane ka sngi sha kane ka thaw ka ïong i. Kan wi ki nongshong shnong ïong ka shnong Mulieh na pyndep ki ka kam ïong ki, kyrpad ha kane ka por ïa ki nongshong shnong ïong ka shnong Mynso, u sñiawbha phi wan shakhmat u e ka jingrwai ïong phi. Ba shem la phi don hangno hangno, ki nong Mulieh ki donkam ïa phi, sñiawbha wan shakhmat namar ki kwah ban facilitate ïa phi lane ban ai burom ïa phi. Hello. Ïa kane ka jingrwai hangne ka long kaba ban biang. Hynrei ngi shu pynkhreh tang ha miet. Ryngkat bad ka jingshna ïa kane ka jingrwai, ryngkat bad ka jingpractice. Kaba ngi wan hangne ka long ba ngi bynta ïa ka jingkmen ka jong ngi, ïa ka jingphai dien jong u Bah Ricky bad ka party VPP ban ai ïa ngi ka jingsngewnguh kaba ngi kyrshan ïa ki. Namar kum ki snem kiba la dep ngi ïohi ba ki MP ki MLA kim shym phai shuh ei sha ngi. Ngi long kum uta u karu kaba la don ha ka shrah. Jingrwai hangne ka long shaphang ka constituency kaba la sah shrah. Te khublei shibun ïa kato ka jingrwai jong ki nongkyrshan jong ka VPP na ka shnong Mynso baroh kawei. Te kane ka por khut kyrpad ïa leh ïa ki nongshong shnong jong ka shnong Mynso u sngewbha phi wan shakhmat u facilitate lane u leh burom ïa kine ki waheh wasen ki da wan sha kane ka constituency ki yong i ha kane ka por ha i pyrtuit i nam yong ka chnong. Te katwa dang leh burom kine ki nongchong chnong yong ka chnong Mynso, nga kyrpad ïa phi ki nongchong chnong yong ka chnong Nangbah, ki nongkyrshan yong ka party yong i na ka chnong Nangbah, u sngewbha phi wan shakhmat u e ïa ka jingshad yong phi khnang u i por u lait ki u slem palat ïa u ïoh i poi sha ka jingem kam ha ka u ap u sñiaw ïa ki kyntien ïa kine ki rangbah ki wan ne ka sngi. Chirup i. Te kane ka por khot ïa i President jong ka party VPP, President rangbah jong i, Bah Ardent, sngewbha ban wan shakhmat ba kine ki nongshong shnong jong ka shnong jong i ki kwah ban felicitate ïa phi. Ngi kyrpad ruh ïa i MP ba don burom jong i, sa sngewbha ban wan shakhmat. Kyrpad ruh ki nongshong shnong ban sngewbha ban ai burom ïa i MP ba don burom jong i. Nga kyrpad ruh ïa i Bah Heavingstone Kharpran, iba dei i MLA jong ka Nongkrem, ba phin sngewbha ban wan shakhmat bah, ba kine ki, Ma Rongkneng, sngewbha map ïa nga. Nga sngewkmen ba don, ngi don hangne ki educate kiba don ryngkat bad ngi hangne, haba ngi bakla ruh phi ïarap ïa ngi, khublei shibun. Te ha kane ka por nga khot ïa i Bah Cross Ryntathiang, iba dei i treasurer jong ka party jong ngi, ba phin sngewbha ban wan shakhmat bah, ba ki nongshong shnong jong ka shnong Mynso ki kwah ban leh burom ïa phi. Kyrpad i Bah Shem Bor, iba dei i organizing secretary jong ka party jong ngi na kane ka Thrirliang bad Mowkaiaw, ba phin sngewbha ban wan shakhmat Bah, ba kine ki nongshong shnong jong ngi ki kwah ban ai burom ïa phi. Te khublei shibun ïa ki nongkyrshan na ka shnong Mynso kiba la leh burom bad kiba la rwai ïa ka jingrwai, khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi. Ha kane ka por ngin khot syndon ïa kine ki nongshad kiba don ha khmat jong ngi, kine ki nongshad na ka shnong Nongbah, ba phi sngewbha ban ai ïa ka jingshad ka jong phi hapdeng jong ngi. khublei shibun ïa kito ki nongshong shnong, lane ki nongkyrchan jong ka party VPP na ka shnong Nangbah, kiba dei ïa katu ka jingshad ka ïohsuk ïohtynnat. Te kane ka por ngin ym pynslem shuh, ngin ym entertain shuh, hynrei mynta ngin sngap ïa kaei kaei kaba ngi donkam haba ngi wan ha kane ka jaka. Te kane ka por nga khot kyrpad ïa i MP ba don burom jong ngi, i Doctor Ricky Syngkon. Kyrpad ïa phi Bah ba phin sngewbha ban wan shakhmat ban ai hapdeng jong ngi, ban pynsngew pynsngap hapdeng jong ngi ïa ki kyntien ksiar, ki kyntien rupa ka jong phi. Rangbah iba pynïaid ïa kane ka jingïalang ha kane ka por kaba mynta. Khublei shibun. Ha kaba nyngkong eh ngam lah khlem da pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad uba la don ryngkat bad ngi naduh ba ngi sdang ïa ka party bad haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Ngi long kumne kumba ngi long dei namar jong u. Uba la pynshait bor ïa ngi, uba la kyrshan bor ïa ngi ba ngin shait ïa kane ka lynti. Sngewthuh kam long ka lynti kaba suk naduh ba ngi sdang ïa ka party. Ngi tip haduh ba uta U Blei ba ngi shaniah kum ki nongïalam jong ka party, u long U Blei uba bad u ym don kano kano kaba eh, ym don kano kano kaba ym lah. Bad une U Blei ba ngi la buh ïa ka jingshaniah ha kane ka jingïaid lynti ka jong ngi tang lai snem duna, u da pynpaw shisha ba haba ngi buh ïa ka jingshaniah ha u, une U Blei ruh u leh ïa ki kam kiba phylla. Ka MP election ka long shisha ka election kaba phylla na kiba phylla tam lah ban ong ha ka history jong ka state ka jong ngi. Shuwa ba ngan poi sha kata ka bynta, ai khublei ïa ka shnong kaba la shah ïa ngi ban pynlong ïa kane ka jingïalang. Ai khublei, ai khublei ïa i rangbah shnong, i secretary jong ka shnong, chairman jong ka shnong bad kiwei kiwei ki nongïalam jong ka shnong. Khublei shibun. Ai khublei ïa ki nongkitkam jong ka party kiba dei ban peit ban khmih ïa ka Mowkaiaw bad kane ka Raliang jong ka Lai Raliang hapoh Pramer. Bah Shem, khublei shibun Bah Shem. I Bah Shanbor Rymbai iba peit ïa ka West Jaintia Hills. Hooid, ngi don hangne i President Rangbah jong ngi Bah Ardent Miller Basaiawmoit, iba long kum uta u paia, iba long uta u paia uba skhem haduh katta katta ban ai mynsiem ïa ngi, ban ai buit ïa ngi. Khamtam ki don napdeng jong ngi kiba kata ka jingïaid lynti kum kita ki politician, ngi dang thymmai. Hynrei ka jingdon jong i ka ïarap ïa ngi shibun ba ngi lah ban ïaid. Ai khublei Bah Ardent, une u rangbah ba jong naduh ki por kiba kham mynshuwa. Ïa ka mynsiem shynrang ka jong i, ka mynsiem ban ïeit ïa la ka jong ka jait ka kynja. Ba i la ïeng skhem wat i long marwei ruh. Hynrei nga ngeit kum u briew ruh uba la ïa buh, uba ju buh ka jingshaniah ha U Blei, kiei kiei baroh ki jia bad ki urlong ha ka bor ka jong U Blei. Ha kaba ïa wan lang ban ïa ai ka kti kamon ka kti kadiang ïa une u rangbah ha ka 19 tarik jong u bnai ba 11 jong u snem 2021, ban pynmih pyrthei ïa kawei ka party kaba long ka party ka jong u paidbah, ka sur ka jong u paidbah, ka Voice of the People Party, kaba haduh mynta ka dang leit ban pynsawa ïa ki nongrim kiba skhem jong ka, ïa ki jingïaijngai ki jong ka party. Naduh ki por election bad haduh kane ka janmiet ngim kut bad ngin ym sangeh. Tad haduh ba kata ka jingïaijngai jong ka party kaba ngi sdang ïa ka ban pynim pat, ban pynbha pat bad ban pynkylla dur ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, kaba ngi kwah ban sdang na phi iwei pa iwei. Namar ka jingkylla kan ym lah ban wan lymda ma nga nyngkong nga shim ïa ka rai ba ngan leh ei ei bad ba ngan kylla ha ka rukom pyrkhat pyrdaiñ ka jong nga. Ïaid naduh ba sdang ka party, kylleng sawdong ngi pyrshang ban leit ban pynshai ban pynsngewthuh ban ïa ka jaitbynriew. Kaei ka Voice of the People Party? Ka long ka party kaba compare na ki party baroh, khamtam ha ka electoral politics. Ka long ka party kaba leit sha ka jaitbynriew ban ïathuh ïa ka jaitbynriew ba ka jingïaid lynti jong ngi 50 snem kiba la leit noh, mynta la 52 snem, kam long ka lynti kaba don ka jingshngaiñ ha ka. Bad dei namar kata ka daw ngi leit ban ong ko ki paidbah, wan bad ngi. Ka lynti kaba ngin ïalam ïa phi ka long ka lynti kaba don ha ka ïa kata ka jingïaijngai, ïa ka ban pynim pynbha pynkylla dur da ki nongrim kiba skhem, da ki nongrim ba kynja Blei, ki ban ïarap ïa ngi mynta na ka bynta ka lashai ka lashisngi. Te kumto ngi sdang ba ngin leit kylleng kylleng. Ha ka MLA election kumto, ngi ai nguh ïa U Blei, na ki 18 ngi jop saw. Bad kita ki saw ngut ki MLA phi la ïohi kumno ba ki la leh hapoh ka jingïalam ka jong i Bah Ardent. Ka pynkhynñiuh ïa ka sorkar, ka pynkhih ïa ka sorkar, ka pynkhih ïa ka paidbah ban ïohi shisha ba kane ka dei kaei kaei kaba ngi la thrang la bun bun snem, ban ïohi ïa kata ka political party kaba don ïa ki nongrim kiba skhem. Hynrei ngi ïoh tang saw ngut, hynrei ka pher ha ngi. Ngim shym shongthait, ngi sngewthuh ba ka jaitbynriew ka donkam ban leh ei ei. Ngi kwah, ngi sngewthuh ba ka jylla ka jong ngi ka donkam ïa ka jingpynbeit, ka donkam ïa ka jingkylla. Bad kumto ngi la ïaid hadien ka MLA election, ka wan sa ka MP election, ha kaba ngi la leit sha baroh ki 36 tylli ki constituency. Bad ha kata ka jingleit ka jong ngi, ngim shym don kano kano ka jingartatien. Namar ngi leit da kata ka mynsiem kaba shynrang. Ngi leit bad ka jingmut jingpyrkhat kaba shai kdar, bad ka dohnud kaba ïeit ïa ka jong ka jait ka kynja. Bad dei na kata ka daw ngi mih, namar ngim lah shuh ban shah. Kam long kaba suk ki paidbah ba ïeit. Bad saw ngut ki MLA pyrshah ïa ki 32 mo. Namar ka Shillong Parliamentary seat don 36 tylli ki assembly. Te ngi don tang saw ngut. Hato lah ban long saw pyrshah ïa ki 32? Ha ka jingpyrkhat briew te kaba ym lah ban long. Dei na kata ka daw don shibun kiba ong kaba ym lah ban long. Hynrei ha ngi ki nongïalam ngi tip kaei kaei kaba ym lah bad u briew ka long kaba lah bad U Blei. Bad ngi don kata ka mynsiem ba shynrang ban ïatur ban ïakhun, namar ngi ïakhun na ka bynta ka lawei jong ki khun ki kti ki jong ngi, na ka bynta ka lawei jong kane ka mariang sawdong sawkun kaba U Blei u la aiti ha nga bad ha phi ïa ka ban peit ban khmih. Bad kumto ngi la leit, ngi la ïatur khlem salia ïa ka miet ka ïong, ïa leit kylleng sawdong, ngi rung ki kyndong kynshrot kat haduh ba na lade ka por u paidbah u ai ka jubab ban ai ka jingjop da ka Voice of the People Party. Kam dei ka jingjop ka jong ka Voice of the People Party, ka dei ka jingjop kaba u paidbah u la khmih lynti. Ka jingjop jong u paidbah, ka jingjop jong ka hok ïa ka jingbymhok, ka jingjop jong kata ka jingsdang jong ka jingïaid lynti kaba thymmai. Bad dei na kata ka daw kum ka party ngi sngewthuh ba khlem paidbah ngin lah leh aïu. Hooid, ngi la buh ki jingduwai ha U Blei ba Bad U Blei ruh, mo, la um ju pynbor ïano ïano. Hynrei haba u paidbah ruh u phai khmat sha U Blei, U Blei ruh u jubab. Bad kumta ngi ïoh ïa ka jingjop, ka jingjop kaba phylla na ki jingjop baroh khlem pisa. Mo, paidbah hi u ïa kyrshan ïa ngi ha kane ka jingïaid lynti ka jong ngi. Bad nga ong ïa phi, hapoh ba nga ïeng hapoh Delhi, hapoh Parliament, o nga da sngew sarong namar nga dei uwei na pdeng kito ki 543 ngut kiba don, uba ka jingjop ka dei ka jingjop da ka lynti jong ka hok bad da ka lynti jong ka jingshisha. Kata ka dei kaba nga da sngew sarong. Bad haba nga ïathuh ïa ka, kim lah ban mutdur. Kumno me ïakhun election, ka party ka jong me, me ïakhun election khlem pisa? Bad hangta nga ong, namar ngi dei ruh ka jaitbynriew, ka jaitbynriew kaba dang tip ïa ka hok, ka jaitbynriew kaba sheptieng ïa U Blei. Bad dei namar ba ka jaitbynriew ha kane ka kynti, ha ka por ba la duh jingkyrmen, ba ka phai khmat sha U Blei, bad U Blei ruh u jubab. Bad ha khmat jong ki ka long shisha kaei kaei kaba phylla. Ka burom sha U Blei bad sha phi ki paidbah. Dei namar kata ka daw kum ka party ngi sngewthuh ba ngi donkam ban leit biang sha phi ki kynrad kiba ïeit ki jong ngi. Nga ïeng hangne tang kum u shakri u jong phi, uba phi la jied ban shakri ïa phi. Bad dei na kata ka daw nga long shlur ban ïeng, ngam ju long marwei. U Blei u don, bad ma phi ki paidbah ki don. Bad kumta nga ïeng ban kren ïa ki jingshisha, ïa kiei kiba ngi la kular sha u paidbah. Ïa kata ngin kren bad ïa kata ngin leh. Ngim tip lano kata ka jingpyrshang ka jong ngi, ka jingleh jong ngi kan urlong. Tangba ngin ym shongthait. Ngin ym shongthait bad ki MLA ki saw ngut, ka assembly election ka la jan. Ka mut ong ka assembly ka la jan. Nga ngeit skhem bad nga tip skhem kine ruh ïa kiei kiba ngi kular ha ka por jong ka MLA election kin ïai bteng ïa kato. Bad ma nga ruh hangtei hapoh Parliament ngan ïai kren, ngan ïai kren, ngan ïai kren. Ym dei tang ban kren, nga pyrshang ruh da ki jingthoh bad ngan bud dien ruh ïa kiei kaba ngi la sdang. Dei na kata ka daw ko ki paidbah, nga sngew burom shikatdei ïa phi ba ma phi phi long ki nongkyrshan na shadien jong nga. Bad man ba nga ïeng hangto nga kynmaw ïa phi. Bad nga ong kumno kein ngan shu shong. Nga hap ban leh ei. Bad nga sngewshlur namar ngan long marwei, nga don hapoh. Bad mynta lei lei lada ki lak kiba wan ban kyrshan ïa ngi, wat kito ki bym shym la kyrshan ha kane, hynrei mynta ki ong mynta ka kynti te ngi te ha u prah beit. Wan kano kano ka election ngi la sngewthuh ba dei tang ka VPP ka jingkyrmen, ka jingshngaiñ ïa ka lashai bad ka lashisngi. Te kumta ki paidbah ba ïeit, khublei shibun eh. Ngam don kyntien ha kane shisha ban ong. Haba nga peit ïa kito kiba thaw ïa ki jingrwai, ki kyntien hangto, ïa kiba shad ïa ki kyntien pdiang bad kumta ter ter. Nga ong ïa phi, ym don kyntien kaba dei biang ban pynpaw ïa kata ka jingkhublei, ka jingsngewnguh ïa phi. La ka long na nga ne na ka liang jong ka party. Shisha, kaei kaba ngi don ka long ba kum ki shakri kiba phi la jied, kaba sah ïa ngi ka long tang ba ngin shakri hok ïa phi da ka lynti kaba dei bad ka lynti kaba shisha. Te kane ka lynti kaba ngi ïaid kynmaw ko ki paidbah, ka dang dei tang ka jingsdang. Dei tang ka jingsdang. Mo. Haba pyrkhat saw pyrshah ïa 32, ne ngi jop kumno? 32 ngi jop. Mo. Ka long kaei kaei kaba phylla. Te ba ngi khmih lynti ba ngin poi lehse ka MLA election na kane ka Shillong parliamentary seat, baroh 36 tylli ngin jop ka VPP. Mo, Bad tang kata ka shong bad ha phi. Ka shong ha phi ki paidbah. Phi la kyrshan ha ki 32. Ngi khmih lynti ha kita kiba saw kiba sah. Bad wat sha Garo Hills. Namar shatei ruh ki la ïohi ïa ka VPP. Bad ma phi ruh ki thrang ki angnud. Ngi ïeh ha ka bor ka jong U Blei. Kaba nga kwah ban ong shuwa ban shong ko ki paidbah ka long, kane ka dang dei tang ka jingsdang jong ka jingïaid lynti kaba dang jngai, dang jngai bha. Namar la 52 tylli ki snem ngi la ïaid kaba ngim tip shano ban poi. Hynrei nangne te ngin ym ïalam matlah ïa phi. Ngin ïaid da ka lynti kaba dei, ka lynti kaba don ha ka ka jingkyrmen ïa ka lashai ka lashisngi jong ki khun ki kti ki jong phi ki jong nga. Ngi la bet ïa uta u symbai uba bha 3 snem duna mynshuwa. Bad nga sngewkmen haba nga ïohi ba uta u symbai uba bha, kylleng kylleng ngi la kwah ïa uta u symbai ban ïoh ban shim, ban ïoh ban bet ïa uta u symbai ha ki dohnud ki jong phi. Symbai jong ka Voice of the People Party uba kylleng kylleng sawdong, ba pynpaw ïa kata ka jingïeit. Bad ngi khmih lynti ba une u symbai u ngi la sdang ban bet naduh mynta. Kan sa poi ka por ba une u symbai un mih u soh u dieng, u dieng uban sei ki soh, ki soh kiba bang bad kiba shngiam, kiba lehse ma nga, Bah Ardent, Bah Bibing bad kiba bun ki nongïalam jong ka party, lehse ngin ym ïoh bynta ban bam ïa uta u soh. Tang kaba thikna ka long ba u symbai uba bha un pynmih ïa u soh uba bha. Dei ne em dei? U symbai uba bha un sei, un pynmih u soh uba bha, uba shngiam, uba bang. Na ka bynta jong no? Na ka bynta jong kito ki khun ki kti, ki hep ki barit ki jong ngi. Ba ma nga bad ma phi ngi la mad ïa ka jingeh mynta la 52 tylli ki snem. Ngi la mad ïa ka jingeh hapdeng ka ri kaba U Blei u la kyrkhu shikatdei eh. Balei ngi duk ngi kyrduh? Balei ba duna kat shaba ngi phai? Paidbah ba ïeit, ngim kwah shuh ba kan long kumta ïa ka lawei jong ki khun ki kti. Nga ngam kwah ba nga ngeit hangne ngim don uwei ruh ban kwah ba ngin ïa kumne, ba ngin ïa khih, ngin ïa ksar, ba ngin shu ud, ngin shu lynñiah. Dei namar kata ka daw, o ngin ïa ïaid bad ngin ïa bteng ïa kane ka jingïaid lynti hapoh ka jingïalam jong ka Voice of the People Party na ka bynta ba ki khun ki kti jong ngi kin im suk im saiñ. Namar jong nga bad jong phi ba ngi la leh ei ei mynta. Hooid, kumno kan ym long kaba suk. Ka lynti ka long kaba eh kaba jwat. Hynrei kyrmen skhem bad nga kyntu ïa phi ki paidbah ba ïeit. Shaniah ha ngi. Shaniah ha ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Bad ngan ong ïa phi, phin ym bapher. Ngin shakri hok, ngin leh hok. Bad dei tang kata ka kamram jong une u shakri ba ïeng ha khmat jong phi. Ba ka kamram jong ki saw ngut. Bad kan long ruh ka kamram jong kita kiba phin sa jied. Na lada wan ka MDC election, na wan ka MLA election. Ai lad ïa ngi. Bad hangta phin sa ïohi ba shisha kaei kaba ngi la sdang. Uta u symbai uba bha uba ngi bet un ym long uba sepei. Ïai neh bad ngi, shaniah ha ngi. Bad hooid, khlem da klet ïa utei uba long ka bor ïa ngi ba ngin long kumne kum ngi long. Te tang kine ki kyntien namar ka por ruh ka la nang ïaid. U Blei un kyrkhu ïa phi ki paidbah kiba wan ban sngap ïa ngi, kiba wan sha kane ka jingïalang kaba ngi wan ïa ka ban ai khublei ïa phi. Khublei shihajar nguh ïa ka mynsiem bad ïa kane ka hok kaba phi don ban ai sha kane ka party. Kam dei ka party Bah Ardent jong nga, ka dei ka party ka jong phi. Bad nga kyrmen skhem ba ngin nang ïohi ïa kane ka Voice of the People Party ba kan ym kut tang u pud u sam jong ka jylla Meghalaya, hynrei kan leit ruh sha kiwei ki jylla. Namar kane ka jait politics ka dei ba kiwei pat ki jylla ki donkam. Ym dei ba nga ong ma nga, ki ong ki paralok MP ki jong nga. Ngi donkam ïa kaba kum kane. Bad ngeit skhem ruh kyrmen bad ka ri India. Wei ba lah mo ban mutdur ba ka party kaba dang tang 3 snem duna. Katne ngi mo ngi poi sha kane ki sha kata ka ban jop ïa ka MP election. Te bad nga ha nga hi bad ki nongïalam jong ka party ngim lah ban buh ïa u pud na uta U Blei. U Blei jong ka jingïeit ka jingisynei. Ngam artatien u lah ban leh ïa kiei kiei kiba phylla lyngba kane ka state ka jong ngi, lyngba jong phi bad lyngba ka Voice of the People Party. Namar ka ri India ka donkam ïa ka jingsynshar kaba khur, ka jingsynshar kaba lait, kaba bamsap, ka jingsynshar kaba ym don ka jingñiew shiliang khmat ïa no. Bad ka dei kata kaba bad ki ri India ruh ki thrang bad ki angdur. Bad ai ba ngi ngin long ka nuksa te ban pynurlong kata ïa ine bad kane ka party kaba phi la sdang. Ngin ïaid ïa kane ka lynti, ngin jop ïa ki raieh raidam, ngin kiew ïa ki dong, ngin shad ïa ki them. Da ka nongrim kaba skhem ngin jop ryngkat bad uta uba ngi shaniah. Te tang kine ki kyntien, khublei shihajar nguh ïa kane ka por kaba phi ai. Kine kiba dei dukan ki la duh business shipor. Ngin kyrmen skhem ba U Blei un kyrkhu ïa ka kam ka duk ka jong phi. Te lada phi leit phai sha ïing, leit suk, U Blei un kyrkhu ïa phi ha ki met ha ki mynsiem ki jong phi. Khublei shihajar nguh. Khublei shibun bah na ka bynta kito ki kyntien sbai, ki kyntien rupa kiba pynsngew pynsngap hapdeng jong ngi. Kawei kaba ngi kwah ban ong ha khmat jong phi ka long ba kum ki nongthep vote ngi la pyndep ïa ka kamram ka jong ngi ban jied ïa phi ban long kum u nongmihkhmat jong ngi shapoh Delhi. Bad sa kawei kaba sah ngin pyndep kata ka long ba ngi kular ha khmat jong phi kum ki nongshong shnong jong ka Three Raliang baroh kawei. Ngin ïai kynmaw ïa phi ha ka jingduwai khnang ba U Blei Nongbud Nongthaw un lah ban ïalam ïa phi sha kata ka lynti ha kaba lah ban pynbha pynmiat ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Khublei shibun sa shisien bah ïa kito ki kyntien ki jong phi. Ha kane ka por nga khot kyrpad ïa iwei i samla na ka shnong Shangpung, i Ma Hame Shaniah Suiam, ban ai hapdeng jong ngi ïa ki kyntien jingai khublei. Khlem da shim ïa ka por, namar ka por ka la miet la dum. Te nga sngew ai nguh nyngkong eh ïa U Blei namar kiei kiei baroh, namar mynstep ngi la duh mynsiem. Namar ka jingther ba u Lapson u slap, hynrei ngi i ba man ki meeting ba pynlong ka VPP, shuwa ka jingpynlong meeting u slap la rang. Te nyngkong eh nga ai nguh ïa U Blei, kiei baroh ka dei jingpynlynti lynti jong u naduh ka campaign jong ngi, baroh shi snem u la ïa don ryngkat bad ngi naduh ka campaign ha ki shnong bapher bapher. Bad khamtam ba ngi la ïoh ïa ka jingjop ba don burom. Ba phi kum ki nongshong shnong jong ka Lai Raliang constituency, ki shnong bapher bapher, phi la ai ka jingjop ba don burom ïa i, bad phi la rah ruh ka khubor sha kiwei pat ki constituency jong ka jylla baroh kawei. Nga sngew ban ai khublei khamtam ïa i chairman ba pynïaid ïa kane jingïalang, i Bah Manlang War, nangta khamtam ïa ka shnong, ka shnong Thad Mawthlongsi Phramer, nangba i rangbah shnong, i chairman bad ki executive committee jong shnong ki la i ai lad shisien pat ba ngin pynlong ïa kane ka meeting hangne ha ka Phramer Point. Nga sngew ban ai khublei ruh ïa i Doctor Ricky A J Syngkon, iba long ruh i MP jong ka Shillong seat na ka Voice of the People Party, iba lah ban ïadon ryngkat bad ngi ha kane ka jingai khublei paidbah na bynta ka Lai Raliang constituency baroh kawei. Khamtam eh ai ka jingkhublei khamtam ïa i president ba rangbah jong ngi, ita i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, in sa kren hadien ka jingai khublei ka jong nga. bad ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka constituency bad ngi ai ka kitbok kitrwiang ïa phi, khamtam i Doctor Ricky bad i Bah Ardent bad kumjuh ruh ïa ki MLA baroh ba kin nang ïoh ka met kaba koit ba khiah. Kumjuh ruh nga ai ka jingkhublei ïa iwei na i MLA na ka Mawryngkneng constituency, i Bah Heavingstone Kharpran, iba la ïadon ryngkat bad ngi. Kumjuh ruh nga ai ka jingkhublei ïa i Ma Dame L Rymbai, iba long ruh i Organizing Secretary ba peit East Jaintia Hills. Kumjuh ruh nga ai ka jingkhublei ïa i Ma Chanbor Rymbai, iba long ruh i Organizing Secretary ba peit ïa ka West Jaintia Hills. Nga sngew ruh ban ai khublei ïa i Bah Shemborlang Shabong, i long iwei na i Organizing Secretary ba peit ar tylli ki constituency jong ka Lai Raliang bad ka Fort Mawkaiaw constituency. Nga ai ruh ka jingkhublei khamtam ïa i Bah Crescenton Susngi, Crescentus Susngi, iba la pdiang ïa ka jingïalang jong ngi. Kumjuh ruh nga ai ka jingkhublei khamtam ïa ka shnong Phramari ba la ai ka jingpdiang burom, ka jingai ka jingsngewbha ïa ki nongïalam jong ka party. Bad kumjuh ruh nga ai khublei khamtam ïa ki nongshim bynta, khamtam naduh ka shnong Mulieh, ka shnong Nangbah, shnong Mynso. Bad kumjuh ruh nga sngew ban ai khublei kyrpang ïa ka MP Election Committee jong ka Lai Raliang constituency, khamtam ki nongkitkam naduh president, u secretary, nangta u treasurer bad ki organizing secretary jong ki shnong bapher bapher ha ka Lai Raliang constituency, kiba la ïatrei shitrhem. Wat la ngam lah ban jer kyrteng ïa phi iwei iwei, nga shim kane ka jingai khublei kylliang kyllum ïa baroh. Nga sngew ruh ban ai ka jingkhublei ïa ki rangbah shnong jong ki shnong kiba ngi kum ka party ngi leit election campaign, ïa kaba ki la ai ka permission. Khamtam ngi sngew ban ai khublei, rah kane ka khubor sha ki lada kim don hangne ruh, khamtam na ka shnong Shangpung Pyllun, na ka Shangpung Mursiem, nangta ka shnong Mynska, ka shnong Raliang, ka Than Thlongsi Phramer, ka shnong Nangbah, ka shnong Nangjngi, shnong Mynso, shnong Kyndong Tuber. Kine ki dei ki shnong kiba la ai permission ïa ngi ha ka election MP campaign ka jong ngi kum ka party. Nga sngew ruh ban ai khublei ïa ki member jong ka party VPP ha ka Lai Raliang constituency kiba la trei shitrhem ba ha la ka jong ka jong ki buit ki bor jong ki ba la trei shitrhem, bad kumjuh ruh ki polling agent, ki 55 tylli ki polling station, kumjuh ruh ïa ki paidbah, khamtam ïa phi u paidbah jong ka Lai Raliang constituency hi baroh phi la ai ka jingkyrshan met bad mynsiem. Nga sngew ban ong ba ka Lai Raliang constituency u paidbah hi u dei u paidbah u nongthep vote, nongshong shnong jong ka Lai Raliang constituency u dei ba stad tam ha baroh kane ka constituency ba la ai ka jingjop bad ka jingjop kaba don burom ïa i Doctor Ricky A J Syngkon. Bad sngew baroh ban ai khublei ïa ki nongkitkam, wat la ngam lah ban jer ki nongkitkam napoh Jowai, na kumjuh na Khliehriat, Sutnga, nangta na Nartiang bad na Amlarem kiba la wan hangne bad kumjuh na Shillong, ki don ki para dkhot napoh Mawlai constituency bad na kiwei kiwei constituency jong ka baroh constituency kiba don hapoh ka ri ba ïeit jong ngi. Nga sngew ruh ban ai khublei khamtam ïa ki paidbah kumjuh ki nongshong dukan kiba la shah ïa ngi ban wan ha kane ka meeting bad kumjuh ruh mo na phi la duh ka kamai kajih lyngba kane ka meeting jong ngi. Nga sngew ruh ban ai ka khublei ïa phi ba phi la shah sngewbha. Kumjuh ruh ïa ki volunteer jong ka shnong Phramer, ïa ki VDP, kumjuh ruh ïa ka traffic police cell Phramer. Bad kumjuh ruh nga lah ban ai khublei kyrpang ïa ka sound kane ka tyndong jingsawa, khamtam ïa i Ma Pasbon Chen, iba la ju ïarap ngi naduh ka campaign haduh ka mynta khyllipmat ba ngi lah ban pynsngew sha phi ki paidbah jong ka constituency. Kumjuh ruh iba ïarap ïa kane ka tent na i Ma Crescentus Susngi. Bad kumjuh ruh na shnong bapher bapher ngam lah ban ai khublei. Lehse nga pan map na phi ba ngam lah ban jer iwei pa iwei. Hynrei shim kane ka jingai khublei na ka liang ka VPP Lai Raliang constituency bad na ka liang ka VPP hi na ka central body, ka jingai khublei ïa phi kyllum ïa baroh ki paidbah, ki hep ki barit, ki samla, ki longkmie, ki longkpa bad ki nongïalam shnong bapher bapher kiba ai ka jingkyrshan, kiba ai ka kyrkhu kyrdoh, ki bok ki biang. Nga sa shisien to ngin nang ïatrei lang, ka tang kane ka jingkyrpad, kyrpad ïa phi ba phin nang ïa ai ka kti kamon, ka kti kadiang, ka jingïatrei ka jong phi, ka jingkyrshan barabor ka jong phi ha kine ki election kiba dang sa wan ha ki bapher bapher. Kumjuh ruh ba phin buh lem ïa ki nongïalam ka jong ngi ha ka jingduwai, lyngba ka jingkitbok kitrwiang jong phi, ka jingduwai jong phi ba jar bar ha ki ïing ki sem. Tang kine ki ktien nga sngewbha, lada ngam kum klet nga shim kane ka jingai khublei kyllum ïa phi baroh. Lada nga lah ban Lada ngam lah ban jer katei ka klet, shim kane ka ai khublei ïa phi baroh. Tang kine ki ktien, baroh khublei shibun. Khublei shibun Ma Hame na ka bynta kito ki kyntien khublei ïong phi. Te kane ka por shuwa u klam u Bah Ardent, u man u President Rangbah ïong party ïong i. Kyrpad ïa phi kiwei sngewbha kynmaw kane, ham ïaleh chongchit u re, khnang ïa u lait u mih iwon iwon iwa sngewsih ha pyrdi ïong i. Sa shisien kyrpad ïa phi ha i por wa chad wa kmen phi sngewbha, ham ïaleh chongchit ïa u lait u mih iwon iwon iwa sngewsih ha pyrdi ïong i. Te kane ka por nga khot sngewbha ïa i Bah Ardent iba dei i MLA jong ka jylla jong ngi, iba dei ruh i President Rangbah jong ka party jong ngi, Bah, nga kyrpad phi ban wan shakhmat ban ai ki ktien jinghikai jong phi hapdeng jong ngi. Te ha kane ka por, namar ka por ka la ïaid, ngin pyrshang ban pynslem ïa kane ka jingkren ka jong ngi. Te da kaba burom ïa u nongpynïaid jong kane ka jingïalang, la pynïaid ïa kane ka jingïalang kaba la kham jrong, ki la don shibun ki bynta kiba la phi la pyndep. Te na ka liang ka jong ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ngi ai khublei ïa phi baroh bad ngi da pdiang sngewbha ruh ïa kaei kaei kaba phi la leh ïa ngi kum ki nongïalam ha kane ka por kaba mynta. Ngi don hangne ki rangbah kiba ngan ym jer kyrteng shuh na mynta ka por. Te hynrei ngim lah khlem da ainguh ïa U Blei ba la don ryngkat ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, ba la daw, ba la ker, ba la ri, ba la sumar ïa ngi, ba la kyrkhu shisha ïa ka lynti kaba ngi la shim ban ïaid, namar ba ngi la jied ban shaniah ha u ïa kiei kiei baroh kiba ngi leh ha kane ka jingpyrshang ka jong ngi ban wanrah ïa ka jingkylla na ka bynta ki longdien ki mandien ki jong nga ki jong phi. Kane ka dei ka jingïalang ai khublei kaba ka party ka la sngewdei ban leit kylleng kylleng ban ai khublei ïa ki paidbah nongkyrshan kiba ïeit eh ki jong ngi. Te ngi wan ruh ha kane ka sngi kaba mynta, ngi la pyndep lai tylli ki jingïalang bad kane kaba mynta. Mynne mynstep hapoh Barato, nangto hapoh Mawtyrshah bad hangne. Te ngi wan ban ai khublei kyrpang ïa phi ka Raliang constituency kaba la ai ïa ka jingjop kaba don burom. Hooid, u MLA jong phi hi u ong kumno? Dei u MLA jong phi hi uba ong ba ka Voice of the People Party kam poi shaei shaei ruh. Hynrei u paidbah jong ka Raliang constituency u ai ka jubab na kata ka jingkynthoh ka jong u MLA jong phi ba ka Voice of the People Party kan ym lah ban thaw pyrthei ha Jaintia Hills. Hynrei pynban kane ka constituency Raliang ka la ai haduh 18,390 vote. Phi long ki paidbah kiba stad, kiba pyndonkam shisha ïa la ka jong ka bor, ka iktiar kaba la pynkup ha phi da ka riti synshar jong ka sorkar India. Bad haba kheiñ kyllum ïa baroh ka vote kaba pyrshah ha kane ka MP election hangne hapoh Raliang, kheiñ lut ïa kiba pyrshah baroh bad u NOTA, u Prah u dang tam sa 8,455. Kata ka dei ka jingkyrshan kaba khlaiñ kaba ka 3 Raliang constituency ka la ai ïa ka Voice of the People Party. Bad kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ngi don ka jingngeit kaba skhem ba kane ka jingkyrshan kam dei tang na ka bynta ka MP election, hynrei kan dei na ka bynta ka MDC election, kan dei na ka bynta ka MLA election, khnang ba ngin ïoh ïa ka bor synshar ynda ka por ka la poi ha kane ka jylla ka jong ngi. Balei nga ong kumta? Namar ngim tip lano ka election MDC kan pynlong. O ki kren kop, hadien ka election MP, kiba bun ki la shah ïong, hynrei u MLA jong phi u la ong biang ba ka VPP kan ym poi shano shano ha ka MDC election. Ki kop tang ba kim nud pynlong election pat. Lada ki sngew ba ngim pat poi, te pynlong noh kane ka election, khnang ba u paidbah un jubab biang sa shisien ha kane ka MLA MDC election. Ka dei ne ym dei ne? Dei namar kata ka daw, ko ki paidbah, ngi ruh ngi tip shai ba ka vote kaba ngi ïoh ha ka MP election, hooid shisha ka la long ka vote kaba bun. Ngi la tam haduh 3,70,000 tam. Hynrei ngi tip ha ka MDC bad ha ka MLA ngin kham tam kham bun ban ïa kaba ngi tam ha ka MP election. Balei nga ong kumta, kam dei ba nga shu koh, hynrei la don shibun kiba pynsngew ïa ngi. Ki nongïalam kiba ong MDC te ngi la rai ha u Prah, MLA ngi la rai ha u Prah, tang MP te to ngin dang ïaneh shuwa ha ka Congress, namar ngi dang sngew kwah hi ban pynjop ïa ka Congress shapoh Delhi. Kita kiba don ha ka Congress kiba la dep ban rai lypa ban kyrshan ïa ka VPP ha ka MDC election bad ka MLA election, kita ki la don ryngkat bad ngi mynta ko ki paidbah. Ngin nang ïaid na ka jingkhlaiñ sha ka jingkhlaiñ. Namar balei? U paidbah ha ka ri u la sngewthuh lyngba ki jingpynshai ka jong ngi kiba ngi la trei shitom. Katba kiwei ki nang kheiñ sting, kiwei ki nang kheiñ bieit ïa u paidbah, ki ong ap ynda la poi kata ka por, ap ynda la jan ka election, ngin sa shu khawai da ka kiad, ngin sa shu ai da u sniang, ngin shu ai da ka bam picnic, kin leit shano kine ki paidbah? Long kumba leit per duma putia shapoh wah ban shu tong beit ïa ka dohkha, hynrei em. U paidbah mynta u la stad, u la sngewthuh kumno ban jied ïa kita ki nongïalam. U la ïohi lut ïa ka jinglong jingman jong kane ka jylla ka jong ngi. Kumno ba kita kiba wan ban pan ïa ka jingkyrshan ban shakri ïa u paidbah, hynrei yn la jop kaei kaba ki leh. Lada phi la peit bha kumno ki ju pynbna ïa ka jingdon jingem jong ki, phin sa lap hangto ba ki don bun ki MLA kiba tang hapoh ka 5 snem ki kiew spah da ka 50, 60 klur tyngka. Katba ma ngi u paidbah nang hiar arsut, nang hiar ka kamai ka kajih, ka ïew ka hat ka hiar, ka khaïi ka pateng ka hiar. Ngim don ki lad ki lynti, ngim ïoh kam sorkar, kam kontrak, kam supply ruh la trei hi da ki briew jong ki MLA lane da ki MLA, ki minister ha kine ki sngi kiba mynta. Ko ki paidbah ba ïeit, ngi la leit sha u paidbah nyngkong ban pynsngewthuh ba ngi donkam ban wanrah ïa ka jingkylla. Ngi la lah ban jop tang saw ngut ki MLA. Ngi la leit biang sha u paidbah ban tyrwa ïa une u rangbah u jong ngi, u nongïalam u jong ngi, u Dr. Ricky AJ Syngkon, uba dei ruh u General Secretary jong ka party. Bad ngi la wan tang kum u kyrtong ha kata ka por, hynrei mynta ha kane ka khep ngi la wan ki saw ngut ki MLA ryngkat bad u MP jong ngi ban ai khublei ïa phi. Bad ngi tip skhem, ngi tip skhem ba kan sa poi ka por, bad ka por kan ym slem ba ngin sa wan ban ïakynduh ïa phi kum ka sorkar kaban synshar ïa kane ka ri kaba ïeit eh jong ngi, ko ki paidbah. Namar kata ka daw ka donkam ïa ngi ba ngin long ki paidbah kiba ïeng skhem. Ngin shah shitom mynta la ka long kumno kumno ruh, ngin bud ïa ka nuksa ka jong u nongrep. U nongrep haba u rep u shah shitom ïa ka sngi, u shah shitom ïa ka lyer, u shah shitom ïa u slap. Hynrei ynda la dei ka aïom ba un kheit ïa u marep, u ïoh ban kheit ïa u marep kaba pynkmen ïa ka mynsiem ka jong u nongrep. Kumjuh ïa ngi mynta kiba pynkhreh ban wanrah ïa ka jingkylla, ngin hap ban shah shitom. Ngan ong ïa phi, ïa lade ngan hap ban shah shitom. Mutdur ma phi tang ban pynbiang, ban ïakynduh ïa ki paidbah, ngan hap ban khie tang step. Ym long ba ngan khie sngi, namar ngan tang shu khie sngi, ngan ym lah shuh ban ïakynduh ïa ki paidbah ha ka por kaba nga buh ban ïakynduh. Nga la dei ban pynshitom ïa lade na ka bynta jong no, na ka bynta ban pynsngewthuh ïa phi ki paidbah ba ngi donkam ban sngewthuh ba ngin ïoh ïa kita ki shakri paidbah kiban ai shisha ïa kata ka jingshakri kaban long ka jingmyntoi, ym na bynta jong ngi shimet, hynrei na ki longdien ki mandien kiban wan, kiban wan pateng ha kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Bad nga sngewkmen ka mynsiem ba lyngba ka jingstad ka jong phi ki paidbah, phi la wanrah biang sa shisien, phi la rah biang ïa ka burom jong ka Jaintia Hills District, kaba baroh baroh ki la pynjah burom. Kita ki nongïalam kiba mynshuwa kiba phi la jied, ki la pynjah burom ïa ki, ïa phi ki paidbah, da kaba ki ong sha Jaintia Hills khlem pisa, khlem kiad, wat wan tur ban ïaleh election. Kata kam dei ka jingjah burom? Kata kam dei ka jingthap burom ïa ki Pnar kiba don sha kane ka dong ka thaiñ? Hynrei ka Voice of the People Party ka wan ban pynshai ban pynsngewthuh. Bad haba phi la jied mynta kane ka kongto, ka burom ka wan bad baroh mynta ki ong ani pleng ki la shu kynnoh phi ba kita ki Pnar kiba bieit pisa, kiba bieit kiad. Bad ha kane ka election MP la pynshisha, ym baroh ki Pnar, ym baroh ki Pnar kiba bieit kiad, ym baroh ki Pnar kiba bieit pisa. Lehse tang katto katne ngut. Bad kane ka la wan ka burom lyngba ka jingstad ka jong phi. Ngin ïai pynneh ïa kane ka burom, ngin nang ïai rah shuh shuh ïa kane ka burom, ngin ïai sei nangne shakhmat ïa ki nongïalam kiba khraw na kane ka dong ka thaiñ Jaintia Hills, kiban long ki sympa ki symsong, kiban long ki nongkit ki nongbah, kiban long ka jingpynshngaiñ ïa ka jaitbynriew hi ka jong ngi. Khnang ba sa shisien pat ngin ïohi ki sngi kiba bha ha kane ka ri ka jong ngi. U Blei u la kyrkhu ïa kane ka ri ka jong ngi. Kaba donkam ka long ngi donkam ïa ki shakri kiba hok, ngi donkam ïa ki shakri kiba trei hok ïa la ka kam, bad ngi donkam ïa kita ki shakri kiba sngewthuh kumno ban ïohkor ïa u paidbah. Nga ngeit kato ka jingtieng kaba ju don sha ki dong ki thaiñ Jaintia Hills ban tieng ïa ki MLA, ban tieng ïa ki MDC, lane ban tieng ïa kita ki nongïalam shnong, kam dei shuh ban don nangne shakhmat. Hynrei ngi burom ïa ki nongïalam shnong, ngi burom ïa kita ki shakri paidbah. Ban tieng ngim dei ban tieng. Namar nga sngewthuh ba ki snem kiba mynshuwa la shu pyntieng ïa u paidbah, kat haduh ba u paidbah um ïoh lad ruh wat ban pyndonkam hok ïa ka hok kaba la pynkup bor da ka riti synshar. Nangne shakhmat lada ka wan ka MDC election, mih na la ïing la sem ban leit ban thep ïa ka vote, khlem tieng ïano ïano, ban wad shah ïano ïano, ban pyndonkam ïa kata ka hok ka jong phi ko ki paidbah. Ka Voice of the People Party ka ïeng ban pynkup bor ïa u paidbah, ka ïeng ban pynshlur ïa u paidbah, ka ïeng ban pynstad ïa u paidbah, ka ïeng ban pynshemphang ïa u paidbah. Namar ngi im ha ka ri synshar paidbah, ko ki paidbah kiba ïeit. Ngin dang ïakynduh nangne shakhmat. Bad kumba ka long mynta, ym dei tang ba ki pynslem ïa ka MDC election, ki da leh kput ïa u paidbah, ki da leh dusman ïa u paidbah, da kaba ki pharia ïa ki shnong ha kata ka rukom ka bym itynnad shuh, ka bym ïadei dur shuh. Ki la shu bret shatai, ki la shu bret shane. Hynrei tang kawei kaba nga tip thikna ka long, bret kat shaba phi bret, u Prah un neh beit u Prah. Dei ne ym dei? Bret shano, bret shawah, bret shatai, bret shathie, u Prah un neh beit u Prah. Tang ba ynda ngi la wan ma ngi ka bor, ngin pynbeit thymmai khnang ba kan long na ka bynta ka bit ka biang jong u paidbah. Mynne nga la kren hangthie hapoh Barato ba kine kiba long ki MDC ki la dei ban lehraiñ, ki la dei ban lehraiñ. Ka aïom treikam jong ki ka la kut. Kumno ki dang nud ban ong ba ki dei ki MDC? Kumno ki dang nud ban shim tulop? Haba la jied ïa ki mynta san tylli ki snem, ki mut ban shu pynjrong la ka pynjrong khlem da jied da u paidbah. Namar kata ka daw ki la dei ban lehraiñ. Dei namar kata ka daw nga la kren ha ka por ba ngi lap election MP ba kine ki MDC mynta ki dei ki MDC ba la shu thung jubor da ka sorkar. U paidbah u la dep kyntait lypa ïa ki. Dei kiba la thung jubor da ka sorkar. Bad nga tharai ba ki ruh para ma ki kin ong te don bok me lih ba ka pynjlan ka sorkar dang shu ïoh tulop ei kumne. Lada wan noh ka election te ngim lah shuh tang ban jop. Une u Prah ba kat shaba leit ym i don jaka shuh. Ki la pyrshang kumno kine ki party mynta ban thaw lad ban bsuh hapoh ka party Prah, kin ym ïoh lad ban pynpan tiket ban jop, ynda la jop pat sa leit biang sha kita ki party kiba rim. Em, ngi kum ki nongïalam jong ka party ngin da bishar, ngin da tohkit bha. Namar kata ka daw ngi kwah ïa phi ki paidbah ba phin shaniah ha ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Wat pynleit jingmut ïa u kyrtong lane uta u briew, hynrei pynleit jingmut kumno ba ka Voice of the People Party ha kawei ka sngi kan ïoh ban synshar ïa kane ka jylla Meghalaya. Namar kata ka daw long katba long ngin shaniah ha ka party. Lada ka party ka pynïeng da uwei uwei ruh ngin pynjop beit, namar ngi la shaniah ba kita ki nongïalam jong ka party kin sei ïa ki briew kiba don ïa ka jingkitkhlieh, ki briew kiba skhem ïa ka nongrim. Ym dei tang kum kito kiba shu wan swait ban ïoh tiket tang ban jop election, katba ka nongrim kam snoh bad ka Voice of the People Party. Ngi kwah ïa ki briew kiba snoh bad ka nongrim ka jong ngi, bad kata ka long ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, ban ïaleh ïa ka thma pyrshah ïa ka bamsap, ban rat ïa ka jingduk, ban rat ïa ka jingleh jubor, ban rat ïa ka jingleh shiliang khmat. Ngin pynduh ïa kita na ka politics ka jong ngi. Namar ka politics ka jong ngi ka dei kata ka politics kaba ngi la kular ha u paidbah, ka politics jong ka synshar ka khadar kaba khuid, ka politics ba ngin wanrah ïa ka nongrim Blei ha ka politics. U Blei um sngewbha ba kan don ka jingpeit shiliang khmat. U Blei um sngewbha ba ka bamsap kan don na ka synshar ka khadar. U Blei um sngewbha ba kan don ka jingpynhiar kput. Ka politics ka jong ngi kam dei ka politics jong ka jingpynhiar kput. Hynrei ka dei ka politics ban kyntiew ïa ka jylla bad ïa baroh ki nongshong shnong kiba don ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Ngi don ka jingngeit kaba skhem. Ngim don ka jingartatien ba ynda ngi la ïaid shaphrang shakhmat, ngi la ïaleh ïa ka election, ngin jop ïa kawei ka election hadien jong kawei ka election. Bad hangta phin sa ïohi ïa ka jingïapher. Bad mynta phi ïohi ïa ka jingleh heh jong kine kiba synshar ba ki pyntah ïit-ïong, pynpah siren, pynwit ïa ka leit ka wan. Ynda ka Voice of the People Party kan synshar, kan pynduh lut ïa kine ki jingpynwit ïa u paidbah u barit. Ngin pynduh lut ïa ki ïit-ïong baroh, ngin pynduh lut ïa kiba pynpah siren. Namar ngi ïa long ryngkat bad u paidbah, ngi dei tang ki shakri paidbah. Namar kata ngin ym ailad ïa katu ka rukom ba ki ong VVIP culture. Kan ym don VIP culture shuh lada ka Voice of the People Party ka synshar. Baroh ngin ïa long kajuh, ngin burom ïa ka aiñ. Lada kam long ban tah ïit-ïong ïa u paidbah, kam dei ban long ban tah ïit-ïong ïa kita kiba don ha syndah jong kita ki minister. Ngin pynduh lut ïa kita ki jingpynwit baroh. Te ngam kwah ban kren jrong namar ka por kam shah. Hynrei nga kitbok kitrwiang ïa phi baroh bad nga da kyntu ïa phi. Kynmaw na mihngi ki nongïalam ha ka jingduwai, ngim ju klet ban ïasaid na ka bynta ka jaitbynriew ha khmat U Blei. Ba U Blei un thaw ka lad ka lynti. Ba ynda u la pynkup ha ngi ka bor ba ngin synshar ïa kane ka ri, un da plie ruh ïa ka lynti ba ngin da lah shisha ban wanrah ïa ka jingmyntoi na ka bynta ki nongshong shnong. Bad nga da kyntu ruh ïa phi ba phin ïeng skhem ha kane ka nongrim kaba phi la jied. Ngin shah shitom tang katto katne por, nga ong ïa phi. Bad kaba thikna ka long ba ka synshar ka khadar kaba bit kaba biang kan wan ha kane ka jylla ka jong ngi. Bad phin sa sdang ban ïohi ïa ka jingkiew artet jong kane ka jylla. Bad ba ma ngi ruh ngin da mad ïa kata ka jingkyrkhu na ka synshar ka khadar kaba khuid. U Blei un kyrkhu ïa phi. Bad kumba nga ong, ngi wan hangne ban ai khublei, ngi wan namar kata ban ong khublei shibun eh ïa ka jingkyrshan ka jong phi, ïa ka jingpynjop don burom ka jong phi. Bad na ngi long ma phi ki nongpynsawa ïa ka sur jong u Prah, ki nongpynsawa ïa ka nongrim jong u Prah, ki nongpynsawa ïa kata ka thong kaba ngi don haduh ba ngi la poi ha kata ka thong. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Khublei shibun, khublei ïa phi iwei pa iwei. Khublei shibun bah na ka bynta kito ki kyntien. Nga la klet khyndiat iwei, te donbok ki la pynkynmaw. Te to ha kane ka por, kum ka dak jong ka jingpynskhem, ka jingpynthymmai, ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi, ka jingpynskhem ïa kata ka rai rangbah ka jong ngi. Ma ngi baroh kiba wan hangne ka jingïalang, kiba long ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party, bad kito kiba la rai ban kyrshan ïa ka Voice of the People Party, to ngin ïa ïeng lang baroh ba ngin ïa pyrta lang bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ïa ka shap jong ka party kaba baroh baroh ngi ïeit. Kane ka jingpyrta ka jong ngi kan pyni ïa kata ka jingpynskhem ka jong ngi sa shisien ïa ka jingmut ka jingpyrkhat, ka jingpynthymmai ka jong ngi sa shisien ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. Nangne shakhmat ba ngin nang pynkhlaiñ ïa kane ka party ka jong ngi ha kane ka por kaba mynta. Ngin ïa pyrta lang bad kita kiba don sha shiliang surok ruh, ngin ïa pyrta lang da kaba ngin ïa rah kti shajrong ha ka por kaba ngi pyrta, ban pyni ba ka jingpyrta ka jong ngi ka dei kaba mih na ka dohnud ka jong ngi ba ngin pynskhem biang bad ban pynthymmai biang ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi ba ngin ai ka jingkyrshan kaba khlaiñ ïa ka Voice of the People Party. Ngin ïa pyrta lang bad ngi ïa kane ka por kaba mynta. Ha Prah! Ha Prah! Ha Prah! Sa shisien. Ha Prah! Ha Prah! Ha Prah! Khublei shibun, khublei ïa phi iwei pa iwei.